Hadian Shibun ki jing ujor na ki pai ba ki nong elam shnong halo ka jing tmu ban pin kin ria no ya ko umsning CNRD block but ko office jong u video na umsning shalat umpi ki nong elam jong ka hitu report district mandakes ngi kelada ibun ya kindu sindon ya u video jong ko umsning CNRD block u Raja Brahma banwa jingshai but ka jing tip batikna halo ka te ka jing tmu ban pin kin ria no ya ka office rekam na ka jaka ka badon menta ha umsnim lung nongrim Habakren Shakilat Pathai Kubo na Kalyang Jong Kinong Elam ka Hitu Riboy District Kilaong Bakum ka Seng ka dap da ka jing sew khia halo ka jing ut ki pai ba bat Kinong Elam Shnong bat ka jing sew lengo ka bajur halo ka jing tu ban pin kin ria no ya ka CNRD block shalat umpi bat kum ka Seng kamla ban supadiang da lele ya ka tei ka jing tu Kilaong ba ka jing lej ban ya kindu jong ka Seng ya u video lalap ba ka tei ka jing tu pin kin ria ka dei ka jing ko asimet jong u video ka bala ban don AA Shilendet namar ka tei ka jaka ka batmu ban pin kin ria thamai ka ka jaka jongki briu kabadon kumbaar akar ke jing hai henry habakli ya kete ke jaka ba ko office kadon menta kadon san akar ka ba panleng ngo ngai ke no ngelam ka seng kalong ba kumno on ra ai ka office rekam na ka jaka ka ba he shak jaka ka ba khamret bat kani kala pensu bas new ya ke no ngelam seng ba kala bandon AA Shilende jong ka jing kwa ban pin kin ria ya kete ka office rekam Nta kasngi na kaliang ka hitung lawan ya kendu ya video jong kam sning Raja Brahma nila yo banyak keren halor kata ka jing temu ka banra no ya kani ka office block nang ne banra no sya po sya kadem alat umpi sya kadem ke area kadem kulai sya tai tekan nakaliang ka jongi hingi don kata ka jing snow ba kanong ka jing na man tau pai ba nomor ba hakani ka di ke jaka ka along sentar ka along ka khamsup hoi ana ka jing batai jong video mentang yo snow ba kata ka jaka layo kumba ar ikar tam i henry ka jaka hang ni kadang don kumba san ikar tam telada auto kam labhamo ban shna da kata office ban quarters hang ni ya kata ka jaka ka don san ikar tam ban ya ka ban ra chatai kan ki paj ba kin nong jinjar lada yo kata ka jaka la ban pendon kam da ki wi gi rukom henry ka nakaliang ka jongi ni don ya kata ka ban ong ban kentu bakani ka office block kadi ban don hang ni kumba kala don nadu ki daki pusna menta kala don hang ni kentu ba kata ka jingle naka liang jong ka blong kanlong ka ba shai ba ngi kwa hang ni kum ka ki jingyo sungu jongi naka sur pai ba ki babun balang ki kwa he hakani ka jaka hanang ba kalong ka basuk wat kum ka wi kenuksangan su ai lada ki briu kinwan na shadu mau hati na nangnu ka jakaru ki shong da ko oto si phodong ka ki la poi hang ni Henry ka kindal ara chatai kin haban research sudah ko auto si spa ka bai kali plus sang tan da wan hapo office kimlap bariu kin haban biang kalong ka ba sim jenjar na ka tau pai ba tengi kentu na kaliang jongi ka sengru ba kan baka blok hi ni kwa baka rai kan long hi ka ba renti no pai ba ru ba ka blok ka di bandan hang ni pangila yo su ba kan den kata ka jingbu mau nong rem ha katiga sngi lada sur jong pai ba ki man hang ni kam dei ban long tama ka jingrai jong video marwe mereka di ban long jong pai ba balada kam dei ban kalada kam long na ka sur pai ba ni na ka sing jong ka liang jong ka hitu ngim ban se ban nya ka wei kalanti ban ngin persya hiru akatiga sngi ban peli yo mau nong rem liang jong Burma boong ba Raja Burma ban ra ya ni ka office chatai ndai na ka liang ka jongi ngi kwa ba kata kam dei ban long tang na ka rai jong video marwe ndai ka di ban long na ka liang jong pai ba baro lada kum ha ka ban bu ha kasngi ban bu yo mau nong rem hang tangi di ban yo ka rai jong pai ba lada den sya ka jing thmu na menta ka roi ka par bar ka jing yo ka jing baha jong pai ba hindi ban yo ka rai no pai ba om na ka rai jong marwe ka dei ban penung politik sa ginu no gi kam gi balong ban yo jing mentoy jong nore henry ka di ban long ka jing mentoy na matau pai ba